Haka arpu itrik menai besan arja arpu ar lapna perdana ya ke turnamen T20 kriket belap nyai daga seng samla umsyaken. Haka jingdar kad usamla arno singkli kum kongsan ubade rukum operation keseng RBDYSO lem kato kan kiri orang ba. Hitim kiplapoy sa final haka ke turnamen kilong ka umsyaken Sport and Cultural Club Persya ika Maupura Sport Club. Ka umsyaken Sport and Cultural Club kalala ban kamay da arspa la puwiran da kabaaw prawiket haka jinglekai ka baar po obar kadba Maupura Sport Club kalala ban kamay da sispa knay ran bat aw po wiket bane tangkal knay obar la sawbol da gane umsyaken Sport and Cultural Club kala job ya ka Maupura Sport Club da lai po aron ya kana man of the match layo da samla sedang match mersing haka baw lala banilekai ba bat kamay ripu praron lengba sawpo bol. Match wicket layo ra daw samla ya das kem lempoi da ba ulayo kharwi wicket hagi saw senior lekai bat ya kanam baga mayron buntam layo ra daw samla pane daw mersing haga ba ula kamai sispa san paduron hagi saw senior lekai bat kajing kentu ya pi kamta khut samla kiban long kalawei jogari pada chat pandri ke ki player jong ni hang ne ki yang na bantawan poi show thong na banta ban yo ya ke jing jong ka ka bang akwa ban pasat hane khendet kam soi na kan mau ban shwa ha kapur ka ba ni dang kham khanda na galang jongaro ma sajele kai ka kat te nadu tu ki por danga bakla de hagis nam ikndai po gitu nam hadu Islam tenadu tugi por hadu menta ka khamduna bhagi than ge jong kane ka jing le kai ket te ka jing seu kumen kalong ba kamlei ka sin ka banang kong yanga ngamlong batmai uban rung hang ne pomadan chopi kane ka de ka sin ba ar danga bakla sisin ngawan de ha por ba ni penlong ya ka jing sam kusnam yaki khana samla khur samla jongka rajmathan sisin ngawan haka kapor bat kani ka dingsin baar ngada ai ka burom ka jing sau it ka bakarpang ekisen samla jong pihang ne ba phidang ka mau it yanga ba phidang kwa yanga banganwan saisin ban yu kejan hapo kani ka madan ngabla khil ban pau ka jing it bat ka jing sau ngo epi kuple shubut sang samla shnang umshaken daga jing yai kan mau ka jing pi yanga wat la jangai ke tinggi ya jo tinga kan mau ha tugi por ka cricket ka de ka woi naki game ka bala khamsung shit a te siban nga ong pale nga seu benyau habang ida pet hapo kari india baro ka wei ka cricket te ka wei ka sport ka bruspa tam bat ka deiru ka sport ka bruspa tam hapo ka perthei ka IPL ka de ka wei na sport ka bruspa tam hapo perthei handai slubok hapo jong ni kamdon kum kata kumat chu kantho kalong siban kane ka Meghalaya sport ka batang sulong sen pi sibun ki jong komplek ki don ki jong bombyang jakasa jakadem ki jong bombyang ki facilities ki babun kre na tai player kabalongo kalong chief minister badon borom jungi andala wan ki player RC lais ni shwa usawan surprise haktu pinok kabalong kumno kata kadei kar komlong ke chungki